Nongpor Region Auto Owners and Drivers Association NRAONDA kalapan pau ka jing sngongu barai khublei kerpang ya ko office u deputy commissioner ka Ribhoi district ringkat kiwe kitanat sarkar paper bakanthum ya ko office u DTO DRDA DSWO DMHO DLC bat DLDM hadien baki nong yan auto kila yo jing sumar a limba ka 1-day camp on scheme come free medical checkup for auto drivers malapalong ha palau jong ka office u district transport officer Nongpor nakaliang kinong yalam ka NRAONDA bakanthop yo ba banasar lingdo president ba Ellen Via Tinsong education secretary kalong ru ka jingar khu ka bakraw ye hinong nyat auto ka tha Nongpor kanthop ru kiba na nongsder bat umran kibla let ban shimbenta ha katay ka jing sumar e kabala lada let haki hospital ki haban siu henry lemba katay ka jing shim kia na ko office DC ki nong nyan auto hadu kiba shong dukan hajan DTO kila yo ka kabu ban pha sumar e kila pentep ru baha katay ka program ai jing sumar e ki nong nyan auto kila poi kila jankot sya ka lais paangun bat na lor ka jing sumar e kila yoru ka jing tip halor ki jat insurance ba pair kum ka PMJJBY SBI atal pension yojana bat kiwe long ba ai kubei mo ba khoi ba pi la ya dan eta kalat pot nang pelong ya kani ka program ka one day program ka free medical check up mo abang ila yo lut ban screen kum ki jingpang sini jingpang BP bat kum juru ja TB bat kiwi ki jingpang kum ka HIV ru ila yo ban screen mata singi te ka message te kalong met ba ya ai kublei ya barakat ba pila platform ba ila yo kata kapor ba na yo ban screen lut ya barakat kita ki member jong ki association ma jong kanang po te but I could be ya ki staff jingi nang ni bro ki bala platform senang mentah kasngi bide bagane ka one day camp awareness program saba nakalian jingi kum ka action ngila yo ban penlong hani kasngi dalam baga ji telang bat u DC deputy commissioner Ribhoi district bat ki doktor buwan ka health department staff te nakalian isar DTO idon kat ngani ngapor bat kunjur nakalian jong ka SBI tinggi so ban aku blei ki sikate na marka ne ka sini ka bamenta ka ba nakalian jupi kila ai ti met ban sim na bamenta ban kumno ban ai ki awareness program kumno ban ai kita ki jing pensai ha bidai bat ngi kum ki driver ato te nakalian jungi ngi so ban ai ku blei sikate ki na mar ba ka por ka bokor jupi ki bagila polai te ku blei subun sar kubei nakalian ki staff jong ki doktor ki nurse ki berkat ban ngani ngapor menta naka health department kunju nakalian ka SBI te nakalian jingi ngi sobana kubei rus kade nam ta UBC ubala yarap na yingi nam ta kana amnes program te ka benta hi kalong na benta ban ai ki jingi rap nam ta jungi kumki driver ato habide bakiniki pension scheme no ki pension scheme habide bakiniki accident scheme habide bagi insurance scheme par habide bagi medical check up te nagalio jongi ngismo kum ki driver ato ngidon kam e skade na marka ni ka free na ka benta ka jongi te ngiso bandong la ngilech siki doktor ngilech ki we ki check up te se ngila ban ngat khatsan spa ani ar hajar tangawu ya check jongi drengi sodon box skade ya namar ba lemba ka jingwan jongi ni kalong ka jingker ku nam ta jongi kum ki driver te nagalio jongi ngiso bandong blei subune nam ta jingle bha ka jofi blei ungkur khu ye phi pinang bit nang biang hakikam ki jam jofi pinang trebha nang ni sakmat bat nagalia jongi nginya trelang bat phi kum ki nagalia joka asusion jongi ato bat kumjuro nagalia jongi isu bangim don ai ban ai phi reitang ka jingker khu kordo ba blei ka jingsuk don kat bat phi nang ni sakmat nginya trelang nakapor te blei ungkur khu don kat bat phi te nakalian ka action tengi so kitbox kadaya na marga jingdon ka jongpi ka ai men sim dengi kumpi hamtam kumpi nongyalam kumju ro kumpi
driver hi para we toh kabahan kong ni wan klem la un pau ni sungu ning kong yo try kendat mo bulo thau ya ko ba ula ai ngi ka jing start ka jing sampang ba ngin kot ha kana ka level ka ba ngin perlong ikum kana ka awareness program ba ngin lek ban pit jing khang hagi kherdop jong ki jing sarkar ko maka transport department ko maka kum tam kum ju yo DC ma ju district commissioner ngi bala ai jemut wi kana ka jemut ba ai no district commissioner ngi ba boleh kana ka won de kam ka ba shisngi marban le bun sinru le se kakta ngi ko kinungnya kali dan mereka sini ko penungkong bang nangyo kot kat ne kisnem ki bangi la register kana ka asion ko jingin nadu to usnem sejak kena spa kena pun reu kadang de sini penungkong hadu arjar arpusan tinggal so dong de ki post nem kadang de sini penungkong bangi yo bang kana ka kabuksiar dan re ngai ka jing khublei ru kum ju yo district transport officer bal ai ru kana ka jaka ko bit ko biang pat umdei tang kata nadu ki syasngi ki bamsngi sar ki lakit kia sya nyimpat yo officer mah kadang dia pesen benikong kata ngimla len kata habis pesaing haben keren ngimla len bila biang nadu kita ki isya kai jumbam sngi ki dawai kita ki pentam kita ki skim ki baper ke SBI ke balawan ban sim mentah ne nadu ki manager ki bang ki haban ino ki office rekam ki haban wan bat ngi hang ne wala ngi dei tang kimti nongnya ato untuk ki respon ki ke ba ngi hot chiki ngi petip chiki ngi don kam kita ki jing don kam ki jingirap te kata nagaling jingi tingim sko monong ba ngim don bat ai ngim don nagaling jingi hindai tang jing kublai ba jing porto ke jingi banang na squad bidang pro ke jing mutun khat ki ba bidang ain ke jingi sekri ke jingi trelang jing perkhat ke de gawe ni ki ka ba kordor ha singgon dang don kam ha ke jingi khat ka ba yar ko pro ba gemdei ba kata jing mo ngiyok bangi ka sukut tang ngin da bangi pasat ki we aba ki we ki yolang ne ta jingi khat ka ba bai kalau ka jing mentoy ya kari ba chat ni dan nagaling jingi ngim don ya tang ko cing blay ba ti juro ngin ai so blay na ngin cing blay pag madak blay na blay sibul blay sajar ngor blay gat di sini sa itu